kum uwei na ki samla napoh ka dong Ri Bhoi, nga kren ha kane ka por kaba ïadei bad ka jingeh jong ki samla wad kam hapoh ka district. Khamtam ha kaba ïadei bad ka jingpynslem palat jong ka sorkar lyngba ka DSC ban pynmih ïa ka result kaba la shim por haduh 4-5 snem, kaba naduh u snem 2020, ha kaba da ki spah tylli ki kam kiba lait hapoh district, hynrei khlem pat pynmih result haduh mynta haba ïadei bad ka recruitment process. Kane ka la pynsah umdum, ka la buh ha ka lyngngoh, ka la pynartatien bad pynduh mynsiem shikatdei eh ïa ki samla jong ka dong ka thaiñ jong ka district. Bad ha kajuh ka por ka don noh kata ka jingsuba sniew, ïoh ka don kaei re kaei ka daw ba rieh sha lyndet halor ka jingslem palat ban pynmih ïa ka result. Kane ka jingpynslem ban pynmih ïa ka result ka la long kum ka jingpynsyrwa kai ïa ki snem ki rta kiba kordor jong ki samla pule wad kam wad jam. Ka jingkyrpad bad ka jingkyntu ïa ka sorkar lyngba ka DSC ban pynstet kham kloi katba lah ha kaba ïadei bad ka recruitment process, khnang ba ki samla kiba la don kata ka jingthrang ka jingangnud ban ïoh ïa ka kam ka jam, kin ïoh ka lad ban long kum ki nongtrei ban pyndap ha ki tnat bapher bapher ba don hapoh ka district.